Kidokhat nongkit kam bahakamat lengkat kinong kershan jangka seng Congress lani Indian National Congress lingba ke District Congress Committee ha West Khas Hills hakas ngi balang kilayami ba surok hasor nongstan kum shibenta ban pen pau persha ek sarkar kami kabatmu ban pentre kam ne ban penlong ano ya ka Foreign Contribution Regulation Amendment Bill arhaja apun rio shwa ban sedang ya kate ke jingya ba ni rally la sedang shwa da ke jingya lang ha Congress Bhavan Nongstan West Khas Hills District hadian kani la ya ba da ka kejat shadu shaphalau ka market complex New Nongstan ringkat kijing perta ya ki kentin penram da ka baong down BJP we condemn FCRA Amendment Bill arhaja apun rio bat kiwe kijing perta ringkat kijing tho penram ba bonjat hakip lakan Hakani kesengi laya dan langro Uma Vincent H. Pala MP Barim Kejela haringkat uba Eric Harsentio Presiden Jangka District Congress Committee Ba G Ningstar Marthong Presiden Kanongstan Block Congress Committee uba JTS Thongni Presiden Karambrai Block Congress Committee bat kiwe kentup ye kilong keme bat samla jangka parti kibala 1 point na keleng kibenta jangka district Haba ai jingkran hakamat yau Nongstan Uma Vincent H. Pala ulaong kajing sensyar ke BJP kawan ra jingma ka bakrau habaro kiliang parshibun ki kenram kumba philayo ihi nakapor shakapor menta ka penkre ban wanra sayaki an ki ba ap ke jingma yangi khamtam ki Kristan bat wat ki tu ki bomdei Kristan ru Shushu ulaong menshwa habangiyo sngo habaki ong shapang ka bamsap kajing bamsap ka long haki tanat kum ka PHE PWD ka bamut ba ka bamsap ka long hi haki katu kat ni kitanat sarkar Henry hagani ka juk pisa sarkar lele la lut bat la shushimram kata la da day ha central ni state ro karam kum ba long menta ka poi arpusau hajar kelur te ka long ka ei ka ba ma bhang Kini nadu ke BJP lani wat ke NPP ru kim jukran re ya ke ei ka balong menta Henry ki kran bet ya ka por ka Congress da ki jing ther jing kano lai phojai Henry menta le habala lut ka pisa sarkar hastang lute sendan sana ki ba da ki doyong ne ki ranga ki krong lani dei ki nong rap an wan kit chur ru sha kem hap krong la da kit shiap ki krong ka bambut menta ka spa jang ka sarkar la lut kala sedang balute sana ki brio kani ka long ka ju ha Delhi ni ha Meghalaya ru de na kani ka daw ka jing duk ki ba kala poi hadu nyo mat ha ki ni kisngi ong Uma Palang Menta ki lastang ban penmi saki an yak chakor ki bashir khe ki bathmu ban pendo wat ya ka hok chinglong lai lu jong ki nong shong shnong hakari khamta mi ki ret bat ki ken hon Kristan ka an FCRA ka di ka thmu ban le ben ye ki ret ba ngi yeng kom ka Congress halor ban persha ya ka ne Henry na ka benta ka ri bat ka jat ban riu dan kam ka jing ya teli jong baro ka Congress ka yeng kom balong menta na mar ka jing shlur ban ya khon persha kiwe ki shu snga bat shu ai jam ya ka BJP bakan shule dan bor kat bamwan na mar ba kiwe baro ki dan ha ka jing ya dei bat ka BJP ngakin tu sha baro bangin shimkhia bat ban bu ha ki jing duai khnang bangin la ban ya chakmat ha ki jing ya ki jongi kam dei tang Nongstan Henry ka leng ka chaka bat ka ri India hi baro ko we ngem shem ya ki tang hasurok Henry ha parliament bat ngila pen khre ban lech cha yeng bisharu na ka benta ka ne na mar ka ta ngi de ban so tho palada long sa kumnu ru dei ka Congress ka parti ka bapet shisha ya ki duk ki janjar ya ki ret pat ki badan hakari ulaong Ipalong ya gini ya pat ba ban persya ya kan coba ke sarkar BJP Delhi ketemu non ra menta ban kini juborno aji hok long live long live long live long live long live long live persya persya down long live Tingkerchan, bakal ni kakam kamde tang kakam parti Kongres, andai kakam dokter ribat kejai penriu, kakam jong kajing sak la bay, kakam jong
kecing kene kecing luti gitar gitar kecing dan jam jangi kata-kata mende ban su tho bakla bakane kade ka kam jo kongres sendiri ngiyeng kum ke kongres na konta ke ribat ke cai dulu dei tang ke kongres ke baslur dei tang ke kongres ke bayeng kum bakalong menta kiwai kisu sngap kiwai cu ai jam ke BJP kan trebat kabon namar balai ba ka don ke jede tinggal pa de ki pai ba ban sim kia kene ka kam ban ai ni ke jira jing duai ke jing kersan kenang bang nila bania sikmat ke jing yaki jangi kamde tang hne hanam stoin yaki ha chelong menta kasi hanong po bat kelang dari India kum ke kongres ke jing yaki jangi kamde tang surok ke de apa parlimen nila kular bangin lei bat chakot ro nam ta ke ribat kijaju ke jing yaki jangi idon kam ke jing duai ke jing kersan ke jongpi kendang bagani ke jing tu jangi kanlong bejok ngangatip Bapa Bisuram, kibilang baper menin, kila pun yang kila ayat inti kila protes, berehangi ke don ke jingting, namar balai, kene ke sarkar ke badon hangne, ke don jingete ke sarkar badon hante, kata-kata ke penting ke bro, kapal khanglat iki bro, yang kerpat iki kum kinang senang ni ban tu, ba la kumno di tang ke kongres, ke parti ke sisa, ya hidup ke parti ke sisa, ya ki minority, ya ki ripat. So subha ai ke jing kersan ke kongres subha ai ke jing duai namta ke kongres kini leader changi subha ai ke jing rap na ke por support sai sen kumlei sibon ke por chungpi kumlei sibon ya ke jing duai ke jing kersan ke chungpi kamtami kini ki mahela youth congress bat ke wan ke leng kumlei sibon oblei don rekat parti Islam Congress Islam Congress Islam Congress long live Congress long live